Pung kaba nyngkong, pung ba nyngkong. Na ka pung kaba nyngkong ka wan poi kawei ka dohkha. Ka buh 2 kilo 956 gram. Rah. 2 kilo 956 gram. Ka pung, ka pung ïoh. Na ka pung kaba nyngkong. Ini ïoh ïa ka kharim, ini paralok la wan ha ka khmat, ha ka khmat buh. Kane ka dei dohkha lynep. Te ka por na ka bynta jong une u tiket number u 39. Ïa la kyrhong mynta ka sngi. Nyngkong ruh ka dkhar. Ba ar ruh ka dkhar. Ba san ruh ka dkhar, ba hynriew ruh ka dkhar. Bun tylli ba ka dkhar ba mih ba heh sa. Ba nyngkong haduh 2 kilo 956 gram. Ba ar, 2 kilo 494 gram. Bun ka dkhar. Bun tylli ba ka dkhar ba mih ba sni. Ne la sha pyntait. Ne kawei. Kilo 768 gram sha pyntait. Tang sngi. Khar, khar, kharim, mata, empat, kong. Tah, tebok. 1 kilo 448 gram, to kam long sha paralok. Ka la 1164. 122 gram. Te na ka pung kaba nyngkong. Te sngewbha ban wan shane shapoh office. Kane kaba ban ïa ka kyrdan kaba ar, kane ka lama kaba lieh, ka la mih, rah ka lama shajrong. Rah ka lama shajrong. Te volunteer pynpeit lama shuwa ban poi ka lama. Pung kaba nyngkong, pung ba nyngkong. Na ka pung kaba nyngkong ka wan poi kawei ka dohkha. Ka buh 2 kilo 956 gram. Rah. 2 kilo 956 gram. Ka pung, ka pung ïoh. Na ka pung kaba nyngkong. Ini ïoh ïa ka kharim, ini paralok la wan ha ka khmat, ha ka khmat buh. Kane ka dei dohkha lynep. Te ka por na ka bynta jong une u tiket number u 39.